Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ki pulit special cell jong ke East Khasi Hills ki layo ban kem hadut sangut ki nongtuh thuk bagan thup yaki nong panya iyo yaki ni ki kali arshaka sa Bangladesh yaki ni ki nongtuh layo ban kem hakasngi baar na 101 area ban na Shela kat kom kajing yato superintendent of police jong ke East Khasi Hills uba Vivek sim ki pulit special cell ki layo ban kem nengkong ya laingut ki nongtuh thuk na 101 area kini ki laingut ki kyrteng utimus warba lai post nem karta babar mau blay arpon rius nem karta bad sendap lang makri arpolai nem karta ki badai na jirang Rympei district kini ki Bri U ki lapandan kam ya kawai ke kali olto kabayat keleng ki jaka ka sor Shillong ban pet ya ki tuk ki bayeng harut surok ki pulit ki la kurup no ya kani ke kali bad kawai ke tuk KTM kaba ki la rong tu nen ka step na malki uba Vivek u yathu baki pulit special cell ki layo kempat sa arngut ki Bri U bakkerteng u me aibor harija arpun rius nem karta bana solap Shela bad u bakodor rap mai arpusaus nem karta na jatap Shela ki baju yarap ban IT ya ki tuk bad tu syaki nongtuh na Bangladesh kani ka kenhun kadai ka badan kti haki babun ki kam tuk ha Shillong mentagi ni baroh sangut kiladan hapok ka jing tokit ki pulit long USP jong ka East Khasi